Mynta haba ngi peit bad bishar biang ïa ka game lane ka jingïalehkai shapoh Tura mynta samoi, MP election, ki paidbah jong ka Garo sngewthuh biang sa shisien imat bad kin sa ïarap biang ïa ka Congress. Namar katba ngi peit bad ngi bishar ha man ka meeting, ka jingwan ki paidbah ki nongkyrshan hapdeng ka NPP bad ka Congress ki long mar kajuh kajuh. Don ka por ka por ka Congress ka kham bun bad ka kham bun ban ïa ki party NPP. Lada ïa phi peit ka jinglong meeting mynta ka i ba shyrkhei haduh katta katta. Ki nongïaleh ki don haduh saw san ngut tang ba ka jingïaleh hapoh ka Tura seat ka long tang hapdeng ka NPP bad ka Congress. Ym lah ban len bad klet ïa u Mukul Sangma tang ba. Hynrei ïa ka mynta imat ka TMC kam poi shano shano. Ngi kyrmen ba napoh Tura Saleng A Sangma u sa ïoh khur ka jingjop. Bad nangne Shillong ruh ngi kyrmen ba u Vincent Pala u sa ïoh ïa ka jingjop. Namar ki paidbah ki la ngiah ïa kane ka party NPP kaba shu sah tang ïa jingkular bad kumjuh shi kumjuh ka party kaba pynjynjar haduh katta ïa ngi ki paidbah. Ngi phai kynduh tang ki jingeh lada ka khaïi pateng lada ha kino ki kam ki jam ngi trei don tang ki mawjynthut suda. Ki paidbah jong ka ri Khasi Jaiñtia ruh kin ai kyrshan lang ka Congress kumba long hapoh Tura seat. Khublei shibun.